Ki dukan halong ba silong next ni kamtam ki dukan ke bala long try de ki barjela kila khanglot nadu mot pran bimola hadu khandailan kani kajing khang jong ki dukan ke dei hatchua ban penlong ya ka public meeting ka bala penbena da ka Confederation of Meghalaya Social Organization ha mot pran layo i ba ki dukan jong ki bri ke bomdei ki khasi kila khanglot ya ki jingkhang hakeleng saudong jong kanong ba silong kani kajia hadin ba kadon kejinga tengku bat kejinga penibor hapdeng ki ar kanhun kata ka kanhun jong ki garo bat ki weipat ki bomdei ki garo ki ba lapan pawe kejing persya habede kejing don jong ki bomdei ki garo bat kabur bat kunjuru yang badikun ya election MBC sa Garo Hills Autonomous District Council. हमारा तो इच्छा तो बुजुर्ग से हाथ कर दो।